Sngewsih ban ong, na ki san snem sha ki san snem ngi pynmih ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Hynrei ym don ba ïasaid ban pynsngewthuh ïa ka sorkar India ba kan kham pyrkhat ïa kane ka khia ka shon. Nga don ïa ki lyngkhot khyndew ba tang shi troh. Aïu kan jia ïa nga ynda kin hap sha lyndet ka fencing? Hato kan ym long kumba ai sngewbha ïa u Khar Bangla? Nangta shuh shuh, kaei kaba jia sha kine ki thaiñ ki jong ngi? Ka long ba hadien ba ka NGT ka la buh ïa ka jingkhang lad na ka bynta ba ngin tih ïa u dewïong, ka la wanrah ïa ka jingeh, ka jingsohsat kaba khraw haduh katta katta na ka bynta ki paidbah nongshong shnong hapoh Ri Lum Jaiñtia. Ngam ïeng hangne da kaba burom ban pynrem ïa ka rai jong ka NGT. Hynrei nga sngewkmen pynban ba ka mih kaba kum kane ka rai kaba ai pynban ka jinghikai ïa ngi ki nong Jaiñtia kumno ba ngi ngin sngewthuh na ka bynta ba lada ngi tih, ngin nang ruh ban tyngkai na ka bynta ka jingmyntoi ka jong nga, ka jong ngi hi bad ki pateng jong ngi ki ban sa mih. Hynrei kaei pat kaba sngewsih ka long, balei ba la khang ïa uba bun balang, hynrei plie pat na ka bynta ki katto katne? Balei la khang na ka bynta uba bun balang, hynrei la plie pat na ka bynta ki katto katne? Hato kam dei kumta? Lada kam long kumta, balei pat jling shi jling ki khyllem ki trok ki dewïong? Bad balei pat khlam shi khlam ki twa ki krem ki dewïong shaduh ka jingïap briew? Ngi ju kylli ne em ïa kaba kum kane? Ngi na ka party ngi ong, lada khang, khang lut ïa baroh, lada plie, plie lut ïa baroh. Kam dei ban long lynnong lynnong tang na ka bynta ki katto katne ba pynsngewbha kiba don ha ka bor, lane tang na ka bynta kita kiba ngi tip ïa ki da kata ka kyrteng highly branded name, the high levels of Meghalaya. Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, ngan ong ïa phi, hadien ba ka NGT ka la khang ban tih dewïong, ka la don ka jingpyrshang jong ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi ban ïakhih ban ïaksar kumno ban ïoh lok ïa ka lad. Balei ym don ba ïarap ïa ki ban pynïoh ïa ka hok ka bynta katkum ka nongkynti jong ngi ki riewlum, ba ngin tih, ba ngin khlong ïa ki mar poh khyndew, ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai ngi? Lane lada dei ban ïai da kata ka sensitive mining ruh, balei ym shym la ïasaid ba kan ai lad ruh ïa kiba bun, ïa ba bun balang ki rit ki ria ba kin kot bor ban tih? Hynrei ka sensitive mining kumba ka long mynta ka dei ban kot bor tang ki katto katne, u ban ïap un dei hi uba bun u balang. Ki paralok kiba ïeit, hadien ba ka NGT ka la khang ïa u dewïong, sa kawei pat ka jingeh kaba ngi ïakynduh bad kata ka long, namar kumba nga ong mynne, ka Ri Lum Jaiñtia ka dei kaba la kyrkhu kyrpang. Phi kwah u maw ba ïong ruh phi ïoh, phi kwah u maw ba lieh ruh phi ïoh. Bad kaei kaba jia hadien ba la control ïa u maw ba ïong, la don sa ka jingcontrol pat ïa u maw ba lieh, kata u maw shun. Mano ba la control ïa u? La control ïa u da kita ki heh saipan na poh Rithor, ha ka dur ka dar jong ki cement factory. Phra, khyndai, 10, ruh tam ïa kata ruh ngi lah ban tip. Hynrei katkum ki record, phra tylli ki cement factory ki poi na poh Jaintia Hills. Mano ba ai lad ïa kine? Bad na ka bynta ka jingmyntoi jong no la ai lad ïa ki? Ha nga hi marwei ngam kmen ïa ka jingwan, ïa ka jingdon jong kine ki cement factory. Namar kim don jingphoida ei ei ruh em na ka bynta ki paid nongshong shnong, na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba sngewsih ka long, kiba ïoh jingmyntoi na kine ki cement factory ki dei hi tang katto katne kita kiba ïadon ka jingïadei bad ki bor kiba halor. Ka don ka jingong, ka don ka jingong ba ka jingwan jong kita ki factory kan wanrah ïa ka roi ka par. Hynrei nga shem bad nga sngewsih ba ka long, ym don jingphoida ei ei ruh em na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ki samla.